Kohamen ko para ba i how Jesus Christ. Haga gospel mindagas ngiyos ngo u Jesu u hikai shapang kijing suk bad kijing kordit. Jesu kran shapang kijing suk bad kijing kordit. Haga gospel barong ngi shem ngiyos ngo bon tiligi jingi kai jungu Jesu. But don kijingya per hapdeng kerukom u Jesu u hikai but kerukom ki Farisi bar ki Sadusi bar ki beki berijo angan ke pertei ki hikai kam suk ban sngotu ye ke jingi kai jongan ke pertei henre kam jinjar ban sngotu ye ke jingi kai jongo Jesu den ka tagara ke gospel minda ngaleos ngo Jesu hikai ngi kumno u Jesu on kumno suk ma pi ke baduk suk ma pi ke batengan suk ma pi ki bayam suk ma pi lada kibru ki banbein ki le ki kran percaya pi ki le percaya pi ki penshetom ya pi ki yino ya pi uji sudang balik uji su ukren suk ma pi lada pi duk pilong beduk suk ma pi lada pi yam pi ngosi pi jinjar pi tengan jinjar ban ngotu ke jingi kai jong uji su henry kam suk ban ngotu ya ke jingi kai jong ki briu jongana ke perthei ki briu jongana ke perthei lane kin hikai kumno suk ma phi lada pi bar pilong buri barius pa suk ma phi lada pim tengan shu lada pi don bam kedi suk ma phi lada ki briu ki yaro ya pi suk ma phi lada pi don bon ki parlo ki to ge ba yaro ya pi ki to ge ba sumar ya pi komen ko para ba e ujisu haba ujisu hikayangi ujisu u lengbag jingi kai jung ujisu udang yalamingi udang persangban pensngo thoyangi shapanga hima uble shapanga beneng ujisu u hikayangi bangi barang gede ban poi shabbeneng ban poi shabbeneng hagane ke pertei gede ban yakundu bon jed ki jinge barga jing sungosi barga jing ko slai barga jing jinjar minda habangi yoma shubon ki jinge barga jing jinjar haga jingim junge ngile kumno ngisdang ban ting ya uble ngisdang ban du jing kermen ngisdang ban du jinge ha uble lambaga gospel minda gasni uji sudang pahami uji sudang ong yang ibai ladangi pang isitom ngi duk ngi jinjar ngi yam apreng bon jet ki jinge bangda yakandu hagane ke perthei ngide ban pediang yakine barom lakabenta ujisu nakabenda ujisu ngide ban shashitom ngide ban don katoko mon ban shashitom nakabenda ujisu bare namar baro ki jinge bar ki jinjar bangedang yekendu hagane ki pertei kalam kum ke jingking ban poi sharpening tang ladangi yo mar ikine baro ngela ban poi sharpening henry ki bridge jangane ke pertei ki hikai barabor shapang kamet kumno ngide ban pen sngo bhaya lade kumno ngilaban im ka bagi jingim ka bakmen hagane ke pertei kimju hikai kimju perkan shapang ka beneng shapang ka men sim ngi perkan barabor shapang tang shapang ka met kumno ngalaban pen sngo bhaya ka met jonga kumno ngalaban pen babri lade ngi kibru ki hikai bunsin hake jingim junguru ngimju perkan shapang ka beneng ngimju perkat bangiron ka bagi jingim happening endangela ngela yap ngide ban poi sharpening ngide ban yakundu yakene ki jinge barge jinjar baro hage jingim jungi te ko ko para lang bage gospel minta kas ngi uji su udang hikai ibai hak jakka ngi tim yau blei ngide ban yaro ngide ban pediang ya baro ki jing sungusi baro ki jinge ki jingpang jing shitom baro dak jinge ka bakrau dak jing kemen ka bakrau krang ba ngi baro ngin poi sharpening te hakane mas bokoi tu ngin kerpadi au Jesu ban yarap yang ibai hakapor ngi shem jinge hakajingim jongi hakapor ngi iam hakapor kibru ki kran persaingi hakapor kibru ki leben yangi hakapor kibru ki kintat yangi ngim deban dujing kerman ngim deban dujingen ngim deban ting ya blai ngim deban diang ya kitu ki jinge baro nakabenda ujisu bad ujisu yarap ngi ibai kenapa ngi baro ngin poi sharpening tu ngi doang nakabenda kene kadbang rang simbinda kanega mas bakoi eni ero ya Jesu Christ